Ka bynta kaba ar shaphang ka jingkhawai U Trai. Ngin ïa pule na ka Gospel ba katkum u Lukas, ka lynnong kaba 22, ka dkhot kaba 19 bad 20. U la shim ruh ïa u kpu, bad haba u la lah nguh de, u la kdiah ïa u bad u la ai ha ki, u da ong, une u long ka met jong nga, ïa kaba la ai noh na ka bynta jong phi. To phin leh ïa kane ïa kaban kynmaw ïa nga. Kumjuh ruh ïa kata ka khuri hadien kaba bam ja miet, u da ong, kane ka khuri ka long kata ka jutang kaba thymmai da ka snam jong nga, ïa kaba yn sa theh noh na ka bynta jong phi. To ngin peit ruh na ka shithi jong u Paul sha ki nong Korinth kaba nyngkong, ka lynnong kaba 11, dkhot ba 23 haduh ka dkhot kaba 26. Te ba ong kumne, naba nga la pdiang na U Trai ïa kaba nga la aiti pateng ruh ha phi, ba U Jisu ba U Trai, ha kata ka miet ha kaba la die noh ïa u, u la shim ïa u kpu, bad haba u la lah nguh, u la kdiah, bad u la ong, to shim phi, to bam, une u long ka met jong nga, ïa kaba la pynkheiñ na ka bynta jong phi. To leh ïa kane ïa kaban kynmaw ïa nga. Kumjuh ruh ïa ka khuri hadien kaba bam ja miet, u da ong, kane ka khuri ka long ka jutang kaba thymmai da ka snam jong nga. Ïa kane to leh phi katno katno sien ruh ba phi dih ïa ka ban kynmaw ïa nga. Namar katno katno sien ruh ba phi ïa bam ïa une u kpu bad phi ïa dih ïa kane ka khuri, phi pynpaw ïa ka jingïap U Trai tad ynda un wan. Kine ki dei ki katto katne ki dkhot na ka Baibl kiba pynkynmaw ïa ngi ba kane ka dei ka jinghikai kaba U Jisu hi u hikai ïa ngi ba ngi dei ban shim bynta ha kane ka jingkhawai U Trai. Ba U Jisu hi u la kdiah bad u la ong ba kane ka dei ka met ka jong u bad kane ka dei ka snam ka jong u. Katba ngi leh ïa kane, ngi kynmaw ïa ka jingïap ka jong U Trai tad ynda un wan. Nga tip ba na bun na pdeng jong ngi ngi sngewthuh shaphang kane ka jingkhawai U Trai. Bad ban kaei kaba pynlong ïa nga ba ngan ai ha kane ka por ka long ba ha kine ki sngi nga ïohi ba lada ngin ong ba ban pynlong jingïaseng, pynlong normal jingïaseng, ngi ïohi ba duna bha ki briew kiban wan sha ka jingïaseng. Pynban ynda haba ngi ong ba kan don ka jingkhawai U Trai, ka ïing mane naduh khmat shadien ka dap ki seat, bad ym tang hadien ruh, wat shabar ruh. Te kane ka pynlong ïa nga ba ngan buh jingkylli ha lade, balei ka long kumne? Ïoh lehse ba don na pdeng jong ngi ngi shu burom tang ïa ki kam niam jong ka balang, ngim khlem da sngewthuh ïa ka tynrai jong ka. Bad ngan ïathuh ïa phi, ka don ka jingshyrkhei lada ngi shim ïa ka jingkhawai U Trai lei lei khlem da sngewthuh ïa ka nongrim jong ka. Ïa phai sha ka ktien jong U Trai hi na katu kajuh ka lynnong, ka dkhot ba 27 ter ter pat haduh kaba 32, ki ktien kiba ong kumne: Naba kumta, uno uno ruh uba bam ïa une u kpu lane u dih ïa kane ka khuri U Trai khlem burom keiñ, un long uba rem na ka jong kata ka met bad ka snam U Trai. Hynrei to ai ba u briew un ïit ïa lade, te ynda kumta to ai ba un bam na uta u kpu bad ba un dih na kata ka khuri. Namar uta uba bam bad uba dih, u bam bad u dih ka jingpynrem ïa lade, lada um da bishar bha ïa kata ka met U Trai. Namar kane, bun ki long kiba pang sangem bad shibun ruh ki ïohthiah noh. Hynrei lada ngi la bishar bha ïa lade, yn ym da la bishar ïa ngi kumne. Hynrei haba la bishar ïa ngi, la sneng ïa ngi da U Trai, khnang ba yn ym pynrem ïa ngi lem bad ka pyrthei. Nga ju pyrkhat ba balei ka donkam ïa ngi ban bam ïa kane ka jingkhawai U Trai. Haba nga pule ïa ka ktien jong U Blei, nga shem ba don ka bynta kaba ki Israel mynshuwa, haba ki rah ïa la ki jong ki jingkñia ainguh, ki ju bam shi bynta na kata ka doh kñia. Te kine ki long kiba ïadon bynta lem ha kata ka duwan. Ïa kine ki dkhot ngi lah ban shem na ka shithi jong u Paul sha nong Korinth kaba nyngkong, ka lynnong kaba 10, ka dkhot kaba 18, kaba ong kumne: To khmih ïa ki Israel katba kum ka doh. Kita kiba ïa bam ïa ki doh kñia kim long kiba ïa bynta na ka jong ka duwan? Te kane ka dei ka dkhot ïa kaba ki Israel ki leh haba ki rah ïa ka jingkñia. Te ngi tip ba U Jisu u long ka jingkñia kaba khatduh na ka bynta ki pop ki jong ngi halor ka diengphna. Te U Jisu nga ngeit ba u ong ba ngi ngi dei ban bam ban ïadon bynta lem ha kata ka jingshah ka jong u, ka jingkynmaw ka jong ngi ïa ka jingïap ka jong u ha ka diengphna. Ngin ïadon bynta lem ha kane ka jingbam ïa ka jingkñia lyngba ka met ka jong u. Ba la map ïa ki pop ka jong ngi halor ka diengphna, la sait ïa ki pop ki jong ngi halor ka diengphna. Bad ban pynkynmaw ïa ngi ruh ba la dep siew ïa ka ram halor jong ka diengphna. Bad ban kynmaw ïa ka jingshah ka jong U Jisu. Namar la ong ba katba ngi leh yn pynpaw ïa ka jingïap jong U Trai. Ka jia aïu ha kata ka jingpynïap jong U Trai ngi tip. Ba shuwa ka jingpynïap jong U Trai ka jia ïa ka jingshah lehbeiñ, ïa ka jingshah pynshitom, ïa ka jingshah bom, ïa ka jingshah sympat ka jong U Jisu. Bad ba ïa ka snam ka jong u la pynmih halor u lum Kalbari ba kan long ka jingkñia na ka bynta ki pop ki jong ngi. Dei na kane ka daw kein ba u Paul ha kito ki dkhot ki bynta kiba hadien ba ngi la ïapule, u hukum bad u maham ïa ngi ba ngin ym bam ïa u kpu lane ban dih ïa ka khuri khlem da burom. Namar man katba ngi shim ban bam ka dei ka met bad ka snam ka jong U Jisu, ka long kaba khia bha. Kumba ong u Paul. Te man katba ngi bam, man katba ngi dih, ngi dei ban leh ïa ka da kaba ngi ïit bha ïa lade. Ïit. Ïoh don kumno re kumno ki pop kiba dang sah, ki pop kiba rit bad kiba khraw. Namar lada ym ïit bha ïa lade, ka ktien jong U Trai ka ong ba ngi dih bad ngi bam ïa ka jingpynrem ha lade. Haba nga peit na ka Bible phareng ka ong kumne, na ka ESV, English Standard Version, ka ong kumne. Ha ka dkhot kaba 29. For anyone who eats and drinks without discerning the body eats and drinks judgment on himself. Ha ka ktien Khasi ngi shem ba ka kham jem ka jingpynrem. Hynrei ha ka ktien phareng la ong ba ngi dih ïa ka jingbishar ka jong U Blei. Bad ha ka KJV ka ong ba ha ka jaka jong ka judgment bad kato ka jingpynrem ka Khasi la ïathuh ba ka don ka damnation. Ngi kyntait noh ïa lade na ka met ka jong U Khrist. Paul u ong ba lada ngi dih ïa kane, bun ki long kiba pang sngem bad kiba pang khrew hapdeng jong phi. Bad shibun ruh kiba ïohthiah noh. Kane ka dei kaba U Trai u pynshai ha nga. Lada ngi ngi dih ïa ka khlem ka jingïit ïa lade, khlem ka jingsngewthuh ïa ka met bad ïa ka snam jong U Jisu, la pynïap ïa ka jingïatiplem ka jong ngi. La pyntroiñ noh ïa ki jingmut kiba palei ki jong ngi. La pyndkut noh ïa ka jingïatiplem ka jong U Mynsiem Bakhuid bad ka mynsiem ka jong ngi. Ym dei tang kata, wat ha kaba kynja doh ruh, bun kiba ïoh ïa ka jingpang sangem. Kata kaba mut, ka jingpang kaba da test katno katno ruh ym ïohi ka jingpang. Namar kane ka dei ka jingpang kaba ngi ngim kheiñ burom ïa ka jingkhawai ka jong U Trai. Bad kane ka dei kaba U Trai u sngewsih bha. Bad bun hapdeng jong ngi ngi la ïohthiah. Kaba mut ngi ïap noh hapdeng jong kata ka pop. Ngi ïap noh hapdeng jong kata ka jingbymkheiñ burom ka jong ngi ïa U Trai. Bad kane kumba ong hangto ha khmat, ba ngi la dih bad ngi la bam ïa ka damnation, ïa ka judgment, bad ngi la dih ïa ka jingpynrem da lade ïa lade. Bad la thikna ba ym don ka bneng. Hynrei ngi kiba la tip mynta ïa ka jingshisha, to ngin da bishar bad ngin da ïit bha ïa lade ba ngin lait na kata ka jingpynrem ïa lade, na kata ka judgment. Bad ba ngin shah ha ka jingïalam jong U Trai lada ngi ngi la pynsngewsih ïa U Trai, ngi la bam, ngi la dih bad ngi ïadon hapdeng ka jingeh mynta. Nga ngeit ba don bun hapdeng jong ngi kiba la leh khlem burom ïa kane ka jingkhawai ka jong U Trai. Ngi ïa ïoh shibun ki jingeh, ngi ïa ïoh shibun ki jingïakynduh ha ka jingïaid lynti ka jong ngi. Ka dei kaba U Trai u sneng ïa ngi. Bad ngan ïathuh ïa phi, da kaba ngi ngi burom ma nangne shakhmat, nga ngeit ba U Trai un map ïa ki pop ki jong ngi. Ngin kylla kaba mut sa shisien bad ba ngin ïa ïoh bynta lem bad U Trai. Te da kaba ngi leh kumta, ngi ngin lait da ka jingpynrem ïa ngi lem bad ka pyrthei, kumba u Paul u ong. Te nga ngeit ba ine i jingbatai khyndiat ïa kaba U Trai u la pynshai ha nga kan ai bor ïa ngi malang ne shakhmat ba ngin lah ban pyndep ïa ki kam kiba kyntang ki jong U Trai ha ka jingpynbaptis ka jong ka um bad jong U Mynsiem Bakhuid bad kumjuh ruh ha ka jingkhawai U Trai. U Blei un ïoh ban kyrkhu. To ngin ïa duwai. Ainguh ïa me ko Jisu, namar ka jingpynshai ka jong U Mynsiem jong me halor ka jingim ka jong nga, nga ïoh ban ïasam lem ïa ki. Trai, kyrkhu ïa kito kiba ïohsngew ïa kane ka ktien ka jong me. Bad ai ko Trai kan ngam ha ki dohnud. Bad ai kin pdiang ïa kaba bha tam na ka bynta ka ktien, na ka bynta ka kyrteng ka jong me. Jisu, nga ai sha me ka burom bad ka jingïaroh, ïa nga ban man rit, bad ïa ngi baroh ban man rit, bad ïa me ban man khraw ko Trai. Bad ym don uwei U Blei ban ïoh ïa ka burom baroh. Bad ym don uwei U Blei ban ïoh ïa ka jingmane baroh, dei tang ïa ka kyrteng ka jong me. Kine kiei kiei baroh ngi duwai bad ngi da pynskhem ïa ka ha kane ka khyndew. Bad nga ngeit ko Trai ba ngin ïoh ban pyndep ïa ki katba kum ka mon ka jong me. Kyrkhu ïa ngi baroh tad haduh kata ka jingwan ka jong me ko Trai, katba ngi dang kynmaw ïa me. Ha ka kyrteng ka jong me, ha ka jingryngkat ka jong U Mynsiem Bakhuid ngi duwai. Amen. Ainguh ïa U Blei namar ka jingpynshai ka jong u. Bad lada don hapdeng jong phi kiba dang ïohsngew thymmai ïa kane ka khubor, subscribe ïa kane ka channel. Ngin ïoh ban shakri lang ïa U Trai malang ne shakhmat. U Blei un ïoh ban kyrkhu. Amen.